Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Shillong Municipal Board ka la bthah ïa ki taxi kiba ju kamai na Jaiaw, na Lawmali bad na Mawlai, bad kiba ju ap passenger ha parking lot Motphran ba kin ïeng noh harud surok ba ju ïeng ki kali auto rickshaw kiba ju kamai na Motphran sha Mawlai. Kane ka jingbthah jong ka municipal ka long ban pynpra noh ïa ka parking lot kaba rim bad ban tei thymmai da kaba kham bun mala khnang ban weng ïa ka jingdheng kali ha ka thaiñ Motphran. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor ha ka 16 tarik u Nailur 2023, u President jong ka Mawlai Mawtawar Taxi Drivers and Owners Association u la ïathuh ba naduh ka 18 tarik u Nailur 2023, ka municipal kam shah shuh ban ïeng ha ka parking lot bad na ka liang jong ka Dorbar Shnong Mawkhar, Umsohsun, bad na ka tnat pulit pynïaid kali jong ka Lumdiengjri Police Station, ki la ai jaka ïa ki kali ban ïeng harud surok kaba don marsyndah bad kane hi ka parking lot ba kin kyntiew bad kit ïa ki paidbah nongleit nongwan sha ki thaiñ Jaiaw, Lawmali bad Mawlai. Shuh shuh u la kyrpad ïa ka tnat pynïaid kali ba kan buh shuh shuh sa arngut ki pulit pynïaid kali khnang ban ym wanrah ïa ka jingdheng kali ha kane ka jaka. Ïa ki dukan kiba don ha kane ka parking lot ruh shen yn pynkynriah noh sha kawei ka building kaba don marsyndah bad kane ka parking lot. Katkum ka jingbthah jong ki nongïalam jong ki nongtrei na municipal, la ai jingtip ïa ngi, hawai la ka por mynshuwa la ai ka jingtip ïa ngi ba kan hap ban pynpra noh ïa kane. Te na ka liang ka jong ki, ki la khot ïa ngi ka meeting ban ai noh ïa ki jaka shawei pat. Te halor kata, baroh shi katta te ngi la shu ap tang ïa kata. Te mynnin ka sngi hi ngi ïoh jingtip biang pat ba na ka liang ka municipal ka la don kan khang noh ïa kane ka jaka. Ba naduh la sngi Monday ka mut ngi hap ban mih noh na kane ka jaka ba ngi ju ïeng baroh barabor. Na ka liang jong ka municipal ryngkat ka Dorbar Shnong Mawkhar, Umsohsun, ngi la ïakren bad napoh Lumdiengjri Police Station, traffic branch. Ngi la ïalong meeting shisien hangne hapoh Mawkhar. Te na ka liang jong ki, ki la ai kine ki bynta hangne. Naduh kine ki ba syndah ba jong auto, ter ter haduh te hapoh ba mih kiti kali Jaiaw. Syndah bad ki auto hato. Te ki kali ban thep passenger hi kan long beit na te jaka ba ki mih kali Jaiaw mynta. Te kiwei pat kali ba ap kin ap shane shadien. Ka jingeh te ka don beit hi namar kumba long hi baroh shi katta ruh kumba long mynnin mynta. Ka jingblock hi ka don beit kumne hi. Ka jingblock ka long ka kum jinglap jingi jong ngi kaba ïaid man ka sngi. Dei na ka daw hi kaba na ka liang ka tnat traffic kam lah ban pynbiang ïa ki briew hate ha point. Namar kata hi ka point ka dei ka point kaba long paidbah bha. Ïa kaba naduh Mawïong, Mawlai, Mawtawar, kine Jaiaw, ki kali ba hap rung nane ka jaka. Te hynrei hate pat ba bun sien ym ju don briew. Te na ka liang jong ngi ruh ngi ju kyrpad hi shatai shapoh Lumdiengjri Police Station man ka por. Ngi ju ïakren ngi ong ba buh briew lem sa hate ba kham, ban kham ïaid ka, ban ym kham ïaid kali ka ban ym block palat. Namar ngi sngewsynei, ngi ruh ngi duh kamai, ki nongleit nongwan ruh ngi sngewsynei. Ki shong ha kali jong ngi katno katno ruh poi, ki mih na ïing 8 baje ki poi sha ïew 10 baje ka long kumta. Te na ka liang jong ki ruh ki pyni pat ka jingeh ong ba ym duna briew, ba ym don briew. Te sha na ka liang sorkar ban ha ka jingduna jong ki briew te ki bun ki khun samla jong ka ri Khasi mo, kiba bym don kam bym jam kum kita ka dei, ha jingshisha ka dei ban buh ïa kum kita mo. Dei ka jingeh ki pyni kata bym don briew man ka por shi man ka por. Te ba na ka liang jong ngi hi ba ong ban kan don kan block, kan pynblock ïa kiwei pat. Halor ka jingai ïa ngi kane ka lain, nga tharai kam nym don hi ka block namar jaka ba ngi thep passenger kan long beit hate ka jaka ba ki mih kali Jaiaw. Hato kaba long free beit ka jaka, te hato hi ngin ïoh ban thep passenger. Te kan pynwit hi ruh ïa kiwei. Bad na ka liang jong ngi ryngkat bad ka Dorbar Shnong bad na Lumdiengjri ngi ong ba ngi la kular ba ngin buh hi ba da wei briew ban pynïaid ïa kali. Khnang ba kan ïaid beit ka lain jong ngi, kan ïaid hi ka lain jong ngi, kiti kiba ïaid running ngin ïaid beit kumto hi. Kawei parking te nga tharai ha ka hap siew hi, ngim pat ïakren ïa kata te ngi hap siew sha municipal ne ngin siew sha shnong ngim pat ai. Te la Monday ngin sa ïakren da la ai kata. Te kumta ïa kine kiba ïaid running pat? Kito te kin ïaid beit kumto hi, kin kumba ïaid barabor hi kumto hi. Namar ba peit kali running kin ïaid beit kumto hi. Te ka jong ngi ngin ïeng beit tang na shane ka side auto hi, te kumba ïeng auto kumto. Tang ba long ki auto baroh shi katta ka ïeng kham shatai. kham shatai namar ka jaka shane mynta kane ka long jaboh, ka long ktieh, ka long ei. Te na ka liang municipal ka la pynbha ïa kane ka shane ka nala, ka la pynlevel bha. Te ki auto ki la ïoh kham ïeng kham shi kyndong. Te ha kato jaka ba ki ïeng ki auto mynta pat ki la ïoh ban ïeng ma ngi kan. Ka jingpyndep te katkum ki jingïakren por ba ngi leit meeting shatei na ka liang jong u CEO jong ka Smart City, ong ba kumba shi snem, 11 bnai shi snem ei kan bam por. Ki jingong te ki ong kumta kan, kin ai biang ïa ngi hangne. Na ka liang jong ki ki ong ym don jaka kan, kat te ka jingïohi jong ngi ruh i don hi ruh ki jaka ha kawei pat. Namar ba hooid kum kata ki Motphran da ki don ma kane kumto ki jaka ka kam ka kylluid. Ki la i don pat kito kiba ïa shong die ei mo. Bapli ruh ki donkam hi ki jingdonkam jong ki. Te ban ong ban ma ngi ban beh noh ïa ki ruh kam shu don hok hi, kam shu don bor, ka sorkar hi ka pynbeit ïa ki ei baroh mo. Lada i donkam pat ban beh ruh, hap beh, lada shu buh ïa ngi ruh kumta la donkam ïa kane ki hap ban beh ka long kumta. Ba naduh ka sngi Monday ngi la ïoh ban ngin ïeng ban thep passenger na te na jaka ba mih ki kali Jaiaw. Khnang ba ki nongleit nongwan ki jong ngi, jong ki nong Mawtawar, ma Jaiaw, ki Lawmali, ka mut ka jaka thep passenger hi ka dei na te jaka. Ïeng nangtai, nangtai na khmat police, ïeng lain shane hangne ngi thep ha khmat ïa ka, ei, kane ka, ïa ka ba die tiar light ei. Nangtu ngi wan pyllun, ngi pyllun pat ïa u Motphran. Kum ka phah, ki phah na ki police, police department. Te hadien katu ki la dep kane, te ngi sa wan ïeng noh hangne. Ngam kynmaw ki snem ei te. Ka dei, tang ba ki la wan na ka liang jong ki police department, na ka municipal, kin ai jaka na ngi sha te sha syndah jong ki auto. Te ngin thep syndah na hangtei khmat pyndiam. Kata lei la ka la kham ïa lypa te ïeng sa ma ngi shatai te ka kham ïa te ym dei mala ma. Ko syrkhei la long la jynjar lang hi baroh khoit. Ba ki nongïaid kjat ba ki ngi kali ngi la jynjar lang hi. Te ka shong ha ka jingstad jong ki traffic police ki kata pat. Namar ki ki trei hok. Ki leh ban pyllait te long ta kham suk mo ka leit ka wan. Te na ka liang ka police traffic hi la ka leh kumba leh baroh shi katta te ka jingjynjar kaba la ap lypa. Nangne sha Jaiaw bad ka Lawmali. Ngi don na ki juh ki briew na juh. Tang don kiba leit sha Lawmali, don ba leit sha Jaiaw. Ngi ïeng ha ka juh ka jaka pat. Ngi ïoh briew shuh, ngi ïoh passenger shuh. Kum ngi ïohsngew ïathuh khana ki briew ki ong ka parking lot lane ka kynja complex. Ynda la dep sa ïoh rung biang. Ki khlem ong ngi kata ïoh jaka. Ki ai hi ma ki hangtei surok. Ban ïeng syndah bad ka auto.